Ka Khasi Students Union, KSU, South West Khasi Hills District, hynnin ka sngi ka 11 tarik u Naitung, ka la leit ïakynduh ïa u Myntri uba khmih ïa ka tnat ki kam poh ïing, u Bah HDR Lyngdoh, ha ka kamra treikam jong u ha Secretariat, ban aiti ïa ka dorkhas halor ka jingjyllei ki kam rahbor bad dawa pisa da ki kynhun ki runar, kaba la buh ha ka jingsyier jingsmiej ïa ki paradoh parasnam ba shong ba sah ha shilynter jong ki shnong kiba don ha khappud bad hapdeng ka ri India bad ka Bangladesh. Ki shnong kiba kum ha ka thaiñ Ranikor, Nonghalam, Shahlang bad Borsora. Ki dkhot jong ka KSU ki la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingjia shah rahbor jong u samla Dajiet Kynsai Syiemlieh, u Bah Dinar Syiemlieh bad u samla Ricky Marwein, uba shong ba sah ha ka shnong Nonghalam, kaba dang shu jia dang shen dang ha ka 7 tarik mynta u bnai. Bad halor kine ki jingjia, ki nongïalam jong kane ka seng ki la ong ba kine ki kdew shai ïa ka jingtlot jong ki shipai ïada khappud, kata ka Border Security Force. Ka jingwan ïakynduh jong ngi ruh ka long ba ngin pynsngew ïa ki jingduna lane ïa ki jingtlot jong ki bor pulit, ngi lah ban ong, kato dong ka thaiñ kaba dei kawei na ka daw kaba pynlong ïa ki riewshun kabu, ki lehnoh lane ki kynhun nonglute kiba dei ki bym dei Khasi, ba kin ïoh leh mon, ïoh ïaid mon, ba kin ïoh ban dawa pisa lane ban kidnap ïa kat uno uno u briew ba ki kwah. Te ka bynta kaba nyngkong kaba ngi wan ban ïakynduh ka long ba ngin ban dawa na ka sorkar lyngba u Home Minister ba u dei ban pynbun ïa ki pulit ha kito ki jaka khappud. Namar kumba long mynta, hooid, ngi tip ba ka district jong ngi ka dei ka district ba la duna bha ha liang ki bor pulit. Hynrei wat la katta, wat la ki don ruh, ma kane ruh ngi i ba ka don ki pynbun tang shapoh district headquarter. Te ngin ïakren ruh ba kat haduh ba na ka liang jong pulit, na ka liang jong ka Home Department kan ïoh ban phah ïa ki bor pulit sha kito ki jaka, ka long ba ka dei ban pynkhreh shuwa shipor ïa ki pulit mawkyrwat ba kin leit sha kito ki area ban phara ïa kito ki jaka, khnang ba nangne shakhmat kan ym jia shuh. Bad kawei ka ruh kaba mat kaba ngi kwah ban kren, dei ba sorkar ka long ba ka daw ka dei namar ba balei ba ki kynrei ba kumne, ka dei ba ka jingshem sting na ka liang BSF, ngi lah ban ong. Te ngi kwah ban kyntu ïa ka sorkar, ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban ïakren bad ki bor jong, bad ki BSF ba la kumno kumno ki dei ban da peit bha lane ki dei ban da pahara bha hapoh jong katu ka thaiñ ban ym pyllait lan, khnang ba kiba kum kine kin ym jia shuh. Sa kawei pat ka mat ka long ba haba ngi kwah ngi wan ban ïakren lem bad ka sorkar, lem bad u Home Minister, ka long ba ngi kwah ban dawa ba dei ban pynkloi noh, ban wan ïalam noh ïa utu u samla u Dajiet Kynsai Syiemlieh, utu ba la shah rahbor naduh u bnai April rem bakla ha ki briew ïa kaba la ïoh ban pyllait da ki pulit napoh Bangladesh. Te kumba long haduh mynta utu u samla u dang don shapoh Bangladesh. Te na ka liang jong ka seng ruh bad kumba ki bahaïing hasem ruh ki don ka jingla ka jingpisa halor ka jingwan poi slem, te ngi wan ban ïakynduh ïa u Home Minister ba u dei ban wad ki lad ki lynti ban ïakren bad ka sorkar Bangladesh na ka bynta ban ïoh ban wanrah noh kham kloi. Bad sa kawei ka bynta kaba khadduh ba na ka liang jong ngi ngi don ïa ka ban kren ka long ba ban dawa na ka sorkar ba la kumno kumno ka dei ban pynstet noh ka ban plie ïa ka police station ha Nonghalam. Namar ka long mynta ka dang dei tang ka anti dacoity camp. Hynrei kumba na ka liang sorkar ka la kular ba ngin buh ïa ka police station napoh jong tu ka jaka. Te na ka bynta ka jingshongsuk shongshngaiñ jong ki paidbah tu ka thaiñ, ngi ruh ngin wan pynsngew ban dawa ka sorkar ïa kaei ba na ka liang jong ka ka la kular ha ki paidbah ba ka dei ban pynkloi na ka bynta ban plie noh ïa ka police station hapoh Nonghalam. Bad sa kawei ruh long na ka liang jong ka seng ngi don da ka, ngi dap da ka jingsngewkhia halor kine kiei kiei baroh. Ba na ka liang jong KSU South West ruh, kumba na ka liang jong ka JAC, jong ki shnong bapher bapher hapoh ka dong ka thaiñ, kin pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha ka 14 tarik. Na ka liang jong ngi ruh ngi ai ka jingkyrshan kaba pura bad ngin leit ïashim bynta ruh kum shi bynta ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban shim khia halor kine ki mat kiba ngi wanrah mynta ka sngi jong u Home Minister, bad kumjuh ruh ban dawa ïa kine ki riew runar ba ki dei ban sangeh noh ïa kiba kum kine ki kam thombor pyrshah ïa ka imlang sahlang bad ïa ka hok longbriew manbriew, khamtam jong ki trai shnong napoh jong katei ka dong ka thaiñ. Ha kane ka jingïakynduh ha kane ka sngi hapdeng ka KSU bad u Myntri Sorkar u Bah HDR Lyngdoh, u la kular ban plie noh ïa ka police station ha Nonghalam bad ban khot ïakren ruh ïa u IG jong ka tnat BSF ban ïakren halor ka jingtlot ki shipai BSF ban ïada ha khappud. Bad ha kaba ïadei bad u Dajiet Syiemlieh, u la ong ba ka sorkar mynta ka dang ïakren bad ka Foreign Ministry ban ïakren bad ka sorkar Bangladesh.